Tong ai ku play pi barok ki prolog bi jinga ha utrai ni gesngi ke bomenta bat ngit scam ba kani ku khobor ga jong play kan long ga jingir khu nam ta jong pi iwe pi we ha ga ni ka por ke bomenta ngim ha gini gesngi ba khadu de gesngi ha ga ba ngin sngo ngi de ban yit bhai la ga jong jim ngi de ban check bha ya la ga jong jim namar ba yo de sing dang ya im bat gani ga berthai yo de sing dang ka sumkti bat gani ga berthai bat ki ai gi jong gani ga berthai ublei umkwa bakawero kemensiam kan jotno andre ukwa ba baro napdeng junga chupi baro kibiru hakani ke berthai kinwan phaino shaga hima jung u loba ga jingkala kemut bat bakin mat bakin pediang yu juskus haga jim ga jongki ngam tip ka nungut napdeng jongpi hagani ke por ke bomenta ki ba page yani ke video ki ba don kata ga jing trang ga jing sliang haga ba pi don kata ga jing kwa haga donut ke ba pin kala no pin e no ya ka to ka pop ke ba pile Let's see don napdeng jopi pila thaj ban shong hatu ga jaka ka ba pidon bat menta pikwa ban yeng no na tu ga jaka ka ba pidon ban man phai no show disgrace don chibon kibru ki ba ong ngakwa bat kala ko mut anrei kimla ban kala mut ki ong ngamla kadaw kolong namar ba kimtre ban yeng jot na ga jaka ka ba kidon kimtre ban kutjimut ban yeng ban wan phai show beli kumba kilong ban IT ban bretlut show disgrace kumba kilong namar ba ga kamram ka junga ka chupi ka long ba ngidon kam ban yeng na ga chaka ka bangidon bat bangin wan phai she ujuskus kumni kumba ngingilong ngin pek na ga khtin ga jong ublei shpang uwei ubriu ubabaro baro ngi sha yo skau shpang unibriu uta udai ukhon srong auria ngiyo I ba ukhon srong auria ula shimno ye gebenta ga jung una la okpa ula pano bat hadin ba ula penserwa ula pendon kam bakla ye ke ege ba uyo na okpa ujung bat ka tin ga jung ubelei ka ong ba haga ba khadu ula lutno ke ege baro ke ba udon bat ngiyo I ba ukhon srong auria ula don na pedang gajing kerdu bat ula dei mau uhap ye gaban ap ye gisnyang namar ba umyo jing treshu bat ka tin ga jung ubelei ka ong ba mo ula wat jingtrei hari uta utrai snong ong gatin ga jongblei ula pha na yu haga ba un ap ya kita gisnyang ong gatin ga jongblei un ap ya kita gisnyang bat nak e ga daw ukhun uni khun srang auria u ino ya kata ga kam ga jung mo ga kam ap snyang jung bat u yeng jot na ga chaka ga ba udon ule chaka yeng jong pa o jung ga daw kolong ba lan ngi puli hang ne ngi I Lukas kelonong ga bakhat san ga khot ga ba khan riu ga tin ga jongblei ka ong ba uda kwa ban pen kedang yalah ka kepo da kita kikop so ding ya ki ba jubam kisnyang ti omdon ba ayu uda kwa ban pen kedang yel di ong ga tin ga jongblei ban bam da kita gi bam snyang mo da kikop ding mo da kikop so ding hanrei ong ga tin ga jongblei ti omdon ba ayu kebut ba umyo ban bam bat kisnyang namar ba kadon kan nem sniu let's see kadon gajing kerdu ke bakhraw ba hakta kapor bat ka tin ke jomle ka ong hani gat khot ka khat riu kala da kren shai ba omdon ba ayu kemut ba umyo ban bam wat bat kisnyang bat hagat khot ka bakhat niu ka tin ke jomle ka ong ba henry onda ula kenmau benriu ula ong kat ungut kisekri ukpa jonga ki badon ka jingbam karhai hadin ba umyo ban bam lang bat gisnyang kaktin ga jomblei ka ong ba ula kenmau shagayeng jong ukpa o jong ba karhai ka bam bagi shikri ga jong ukpa o jong ki ya bam karhai ga jing bam kat ba mau yelade unyap thangan hagata ga jaka bat u ong kumne ngasi hangne ngan sayap thangan wong ladang nga hangne ngan yap thangan menta bat namar ba usngo thu ba lada usong sa hangta wala da ukwa ban bam rengkat gisnyang umyo bat ada usyong sa hangta hakta ga jaka un sayap thangan usngau thu ba un sayap hangta un sayap thangan nabar ba umyo wat ban bam lang bat gisnyang bat agat khot ka bakar prau uong ngan ying jot bat ngan le shala ukpa bat ngan ong haung kokpa ngalele pop jaga beneng bat hakmat chongme namar ba umyo ban bam rekat gisnyang ulakan mau ba sagayeng jong pa ju karhai ga bam bagi skri ga jong pa ju ki bam bat nakata ka daw ong ngan yeng jot bat ngan le sagayeng jong pa changa ngan pan map namar ba ngasngu thu ngalale ya kapop
bat ngiyo I hang ni kalong ba namar ba umyo ban bam bat gisnyang nak taraw ino ya ka ban up ikta gisnyang bat ula kujimut ban le chaka yeng jong ukpa o jong u ong katin ke jong play bat ka katin ke jong play ko ong la pipule khot bar pheu ti ula yeng jot bat ule shala ukpa ule yeng jot ataga jaka ka ba udon ula kujimut ban yeng jot namar balar usong hang ta usngo thu ba unyap un sayap thangan hang ta ngaperkhat I diga benta ba balai ba uniu khon serong auria udai ban up ya gisnyang balai ba up ya kiwe pat kijat merap kadaw kulong ba hakijiu hi ya gisnyang ki khen ya gisnyang ba kidei kimrat ki bom khoi mat ngasngo thu hang ni ba kani gede ga parchi ya ba ujis kres ukren ba kadei yang ai pi begin sngo thu ba ngimla mo larang ilong kibru ke ba kersung kti bat kapop larang ilong kibru ke ba yaile ka pop man lagasni ke ba imbat kapop nginomla ban yo ban shonglang bat kibru ke ba khoi ikbalio jingma bat uniru u khon serong auria hang ni usyong bat kisnyang namar bagi ya kisnyang lakhot ki bom khoi ki on clean bat namar ba uru ulong bom khoi kadai uru bu unya syong hang ta rangkat bat kisnyang mo namar ba uru ulong bom khoi bat ngiyo I hang ni ba ukut jimut ban yeng jot nakata ke jaka ban lek chala ke yeng jong ukpa o jong bat ule ro ya kata ang katin ke jong play ukut jimut u yeng jot bat ule no ki prok bi jinga ke page gani video menta keni gede ke jing khot ke jong play yanga bat de phi ba baro ya ka ba ublei ukwa yangai phi bengin yeng jot naga jaka ke ba ngingi don ukhon serong area usko thu la usyong rekat bat gisnyang ni bat ap gani gisnyang un sayap thangan ngakwa ban ong ipi ki prok bi jinga hau tra he ni gesi ke bamenta wat sngo tanat ban syong hakatu gajaka bom khut hakatu ka pop wat sngo tanat ban syong hakatu gajaka ka ba pisngo thu la pi syong sa hakatu ka pop kan penyap ya pi kumba khon strong ria usngo thu la usyong hang ta sayap thangan bat ka dei yang ai pi bingin sngo thu ba la ngi yaile ngi sngo bang ban le ya ka pop la ngi sngo bang ban syong sa hakani gajaka ka pop kan mau bangin sayap namar ka bainong joko pop kolong ke jingya bat ukhon strong ria usngo thu ba ya kata bat ka dei yang ai piru bengin sngo thu ba balarangi yai syong hagaju gajaka hagan ka pop wat la ka penhun ka ajing hun yang ai pi sipor kan ma gini ka pop kan yalam yang ai pi saka jingjot kani ka pop kan ai yang ai pi ka bainong ka bakhra ba hadu jok bat nginom la le esu hakata ka por klub jinga bat kat ba ka por ka dang biang ying jot nakata ka semsnyang ka ba pibidon ying jot naka pop ka ba pipidon wat sngo tunat ban syong sa hakatu ka pop ka ba pidon wat ong ba ngamla ban kala ka bamon ngiyo ihang ni khon serong ria ukut jimut bat u ying jot naga jaka ka ba udon ka kamram ka jong pi ka long ying jot no nagatu ka jaka ka ba pidon nagatu ka pop ka ba pidon bat wan pai she uble kum ba pilong namar bala da pisyong sa hakatu ka jaka kan ma gini katuga jaka kan peniap ipi kiplo bisinga katuga jaka kan peniap ipi bat ka badon kam kolong yeng no tuga jaka ka ba pidon wan pai she uble ukpa hangne ka keren yo uble udap yang ai pi de jing isnai uble udap yang ai pi de jing ma haduk menta uble uap yang ai pi ukmi lenti lanong ngin wan pai no lanong ngin yeng no na tuga pop ka bangi ngidon ukmi lenti uap yang ai pi ukwa begin wan pai no su uap yang ai pi bengun bu un kudup I yang ai pi bu un do yang ai pi kumba ule kon strong ria hagan ke por kumba unu kupa ule ya unu kon strong ria bat ukpa ujunga jong pi ubah beneng haduk menta udang ap yang ai pi lanongin yeng jot na kata ka pop ka bangi ngidon namar ba umkwa bangin yap ke pro bisinga umkwa baga jing junga spi kandon haplang ga jing jot ga jing penistom ga jing jar hari ukwa yang ai pi bangin yeng jot na ga jaka ka bangi ngidon bat banginuan pai na si ukum ni kum bangilong namar ba hakaying jong ukpa ujungan spi don kerhai kiplo bisinga don kerhai gajing kemen gajing bam kabadon kam kolong ying jot na gajaka ka ba pidon wat sngot tunat pan syong man le e katu ka pop sipor pin sngot tunat ban le e ka pop han reken mau katu ka pop kan yalame pi si gajing jot katu ka pop kan pentronya pi ka pop kan penjenjar pi sirta kiplo bisinga let's say don na pedang pi pipet ini video menta
labon sin pela yo snow ke jing khot ke jong ble be pin yeng no naga jaka ka ba phidon rai hadu menta bidang syong sa tu ke jak ha tu ke ju ke jaka ka tin ke jong ble kong tu khejot miu boyo thia tu mi no na pdeng ge baya khejot naga tu ke jaka ka ba phidon naga tu ke pop ka ba phiphiyo thia plo bisinga mi no na tu ke jaka ka ba yap na mar balat na phi syong sa tu phin yap do wan no show Jesus Christ ko mapilong u Jesus Christ udap daga jing snay ngai pi u Jesus Christ ukwa ban map no epi klub singa u Jesus Christ ukwa ban palai no epin ka pop ka kamram kolong ying no daga chaka ko ba khon srong auri hani kong ti ule ying jot baru le chala okpa phiru ying jot naga chaka ka ba pidon le chala okpa one pai sha okpa balong u belai u junga ba jupi u badap daga jing i yanga ba de pi la da pi kut jumut ban ying jot klub singa u belai udap daga jing map but un palat epi un thau thamai ge dono daga mesiem jopi but on pho ya ga gerteng haga kitab jonga jim ki prob singa wat chusa kutta ga ba phio snow ya gani go khobor ga jong blei gani ga por bom ta gani ga jingkhot ga jong blei wat chusa kutta ga ba yo snow ya ga jingkhot ga jong blei handai kala dai ga por prob singa bangin mi no na no ga pop bangin mi no no ga bai khle par thai bat bangin wan phai sho blei kumni kumbangi ngilon provinsia na marga ketin jumle ka tu mi no naga pop wat ya khle mi no tingangan pediang ipi lada pi mi no hani gasni pin wan chu Jesus Christ pin pai daga da nur baro u Jesus Christ udap daga jima ipi ublen gorkho